Ki MDC ka liang pyrshah Voice of the People Party, VPP, ha Jaintia Hills Autonomous District Council, JHADC, ka la pynlong ïa ka jingïakhih da kaba khang tala ïa ka khyrdop jong ka council ha ka 17 tarik Nohprah, namar ka jingbym ïoh tulop ki MDC bad ki nongtrei ka council kaba la kynjoh sha ka 9 bnai mynta. Lah ban kdew ba ha ka 10 tarik Nohprah, ha ka por ba plie ïa ka ophis jong ka tnat taxation ha Khliehriat, u Chief Executive Member JHADC Ma Thombor Shiwat u la pynbna ba ka sorkar ka la kular ban pyllait ïa ka tulop jong ka council shuwa ka Christmas. Hynrei na ka liang ki dkhot VPP kiba la ai da ka jingthoh sha u CEM ban dawa pyllait ïa ka tulop ha kine ki khyndiat sngi, mynta ka sngi 17 tarik Nohprah ki la ïaid shakhmat ban pynlong ïa ka jingïakhih da kaba khang ïa ka khyrdop ka council. U Ma Moonlight Pariat, u MDC shimet na Jowai South, bad uba long ruh u Executive Member, u la mih shakhmat ban leit sha ka jaka trei kumba ju long. Haba ïakren bad ki MDC ka VPP kiba don ha khyrdop, u Ma Moonlight Pariat u la ong ba ki kwah eh ban pyllait ïa ka tulop bad ym lah ban leh ei ei namar ka ïaid lyngba ka treasury bad hapoh 2 kynta yn thep sha ka account ka council. Na ka liang ki MDC ka VPP ki la kam ba kam pat poi ha treasury, bad na ka liang u Ma Moonlight u la ong, lada phi ïakhih kumne, kumno ki officer kin ïoh ban trei ïa ka kam. Hadien ka jingïakren na ka liang u Ma Moonlight, u la rung shapoh ka ophis treikam ka council ryngkat bad ki katto katne ki officer. Hadien kane, wat u Deputy Chief Executive Member Ma Laski Rymbai, haba la poi ha khyrdop u la shah khang lynti, hynrei hadien ba la ïakren bad ki MDC VPP pat, u la rung sha jaka treikam. Ko ni nomor pa treasury. Haduh tu le, ama, haduh tu le. DEO, haduh ko pesa ha masuk ke DEO. Haduh kate le mpu credit ha account yong i. Ka pressure yong i kate. Ite sa yong i kate. Kini ki officer ni uru Shillong. Kini ki sting dia. I kate ka yong. Great sting dia mata bu yo. I le em sin bu kan munu. So kate yong. Oi ka pressure yong. Credit na ka sa i sa. To credit na ka sa account. Nong ki within 2 hours credit hi. Ile su plate. Plate. Atem credit. Lam plate ni lam yo credit ni. Lam ko ka sa ni pu ye. Ile ni ma ma yo credit te ma ma lam yo. Lam yo lam yo bi communicate ki but but that hai ni chong i krum ni. Kajak de bro mo. Untuk ku khak le ini. Jingthoh biang eh pok stia marti yang mo. Jubab. Yo demand ni. Te i jubab ni. Kau CEM yong council. Jim tau CEM, te ong CEM jubab council. Mem chai em jastal. Sa blok wo komer. Ini man, ini man, ini man. Wa dang ke blok ro ini mo. Kre dang ko ko nok. Ko parking asa ita. Me parking de dap full steam yo re so ite kenya. Hawai, robo gitu. Ayo, robo ri mo, Lai ke sati. Lai ke, lai ke pengat jai. Ini dari sini sari wa. Than ka shi bnai liter ïa ka jingthoh tar wa government. Ba ïa shi bnai liter ang tu si de sign agreement wa government, wa district council, wa ka SBI. Ka jingthoh ka SP. Ile em toh ïa u create wa. Di le government. Hawa ke i na ka liang pyrshah da dep e jingthoh ka di wa burom. Dang em ïa ka te political system hawa kam di. Lada em chi kyntien ar kyntien iwa update le please ma. Hawa da la di jingthoh jubab di jingthoh sa phi pathan wa ju chong CEM tip ba phi ka mon communicate. Ngam ïoh ka ne. Hawa ym ïoh ma. Wan e phi te lai lai te le kam te hawa ke communicate. Da ïoh phi waroh cha ni sa. Hawa da waroh da ïoh phi ma cha kot khubor ki MDC yong i da lai ki. Mo. Da ïa chem ki u CEM da kyrpad ki ïa u. Da hi lem ho jubab u. Ang wan tu ïa jubab. Ki da tang khlem jubab tang. Betul wala duk tak tu os. Yang. Kau buat tang gari po itu. Am chabi na lai. Oh, ki khang ki ma. Lada nang CM, Deputy CM, EM in charge finance M.